Ka jingpynkhreh ïa ka jingpahara ha sor Shillong la nang pynkhlaiñ ha ka jingwan ka President ka ri ka Droupadi Murmu ha ka 16 tarik u Kyllalyngkot ha ka Lawkyntang ha Mawphlang. U Superintendent of Police East Khasi Hills District u Bah Sylvester Nongtnger u la pyntip ba ki don palat khyndai tylli ki pyrton pulit CPF ba kynthup ïa ki pulit ka jylla, 91 ngut ki heh ophisar bad 19 ngut ki heh sorkar ha kane ka jingwan ka President ka ri. Haba kylli la ki la pynbiang kyrpang ki jingpahara hadien ba ka seng Hynñiewtrep National Liberation Council, HNLC, ka la weng na ka jingïakren ïasuk, u la ong ba ki bor pulit ki la leh ïa baroh ki jingdonkam ha ka jingpahara. Ha ka jingwan jngoh ka jong ka ïa ka Shillong lashai ka sngi, kan sa plie paidbah ïa ka jingpynbha ïa ka surok Rongjeng Mangsang Adokgre bad ka surok Mairang Ranigodown Azra. Bad kan sa thung ïa u mawnongrim na ka bynta ka jingtei ïa ka Shillong Peak Ropeway bad ka jaka sah ki nongwan jngohkai pyrthei ha Kongthong, Mawlyngkot bad Kudengrim. Management, including the traffic, the parking, and so on. So we have visited the PO, the places several times with the officers and men to ensure that everything will go smoothly as per planned. We will be deploying at least nine companies of CPF, including state police also. And we'll be deploying at least 91 officers and 19 gazetted officers during the visit of the President to Shillong. Nothing special.